ngà ai khúc lây ya phi barọ ki nong pech ya kan video na por te ngadon hang ne ban pentip che phi ba ya ka wei ka film khasi ka bala ai kerteng khawa nong sor on sedang ban pen ino na du menta ka sngi ka lai phau tarek te sobha ban wan ban pech bat sakhilam yang ne ka film bat sobha ban ai jing kerchan lam yang ne ka film namar kalong ka film ka ba itanat ha ka por ban peni kalong nadu khatwa siteng arbaje sanbaje hadu nyau baje janmet te sobha ban yawan ban aji kershan lam ngakar pat ya phiki pat ba kat ki ba la ban poi ha kaneka jaka hapo shelong hapo biju cinema hall te ngakar pat ba phen yawan pet lam ban aji kershan kum ki para khasi te sobha nakaliang jongang kerpat bapin yawan man aji kershan lam kum kadak kejing ya burom lam markaliang kum para kasi te songba ban yawan sakilam yang ke film bat kum juru kindon ki aktor ki aktris jongan ke film hana ke sengi te sobha ban sayawan pej lam bat kum juru ngi kemil tiba i amazing kurba ru insadon lang hakane ke sengi te sobha ban sewan ban pej lam yang film tak kini kentin khublai shibun hey balai mis ngap Kini kena mentai ke baklam akor sisa. Kim cu wish habarung kina hikai. Good morning. Sit down. Cek meja. Ya, neno. Balai me betai start. Balai. Dan bau pinang duk jing long seti. Nrega ba ma ba pindu ila ka jong jing yam. Tasa darling, naik rendai chan. Dang lahi khawa kong deng. Walai dei khawa nong kendong ru. Bani ka tu khawa nong sor. Kabas nang teman pembi sinrang. Sau dong ching e ba ki ker ba phi ba e compare what's flooding halor kan per ching e jong i kan ne shilante